Sa tang da ki sen ba dang don jingkyrmen. Lada dei ha wah ne ha pung, dohkha heh ne dohkha rit, kha bam phlang ne kha dkhar, kha ski ne kha Amerika, ïa u shorkach da lei lei ki dohkha ki bynnud ban kyntait. Tang da ki shorkach sen ba dang lah ban pynkmen ïa i tymmen. Lada phi kwah ban thied ïa kine ki sen, shu wan ha ka stock jong ngi ha Mawlai Mawïong. Lane phin siew da ka Google Pay ha u number 8837267639. Screenshot ïa ka payment jong phi, phah sha ngi ka kyrteng bad ka address ryngkat ka screenshot jong phi ha u WhatsApp number 8837267639 lane 9089988148. Bad tang hapoh khyndiat sngi ngin pynpoi direct ha phyllaw ïing jong phi. Ngi don ruh ka stock ha Nongstoiñ, kumta kito kiba kwah ban thied na Nongstoiñ, phone ha une u number 89458972. Ka mat dei lyiur ne tlang, slap ne rang, ha u shorkach kam ju blad ka jingbang. Ngi don ka shorkach mini set tang ha ka dor 350 tyngka. Ka shorkach mini full set ka dei tang ha ka dor 700 tyngka. Nangta ngi don ka shorkach super full set ha ka dor 1955 tyngka. Hangne phi ïoh saw jait, ar ki bilor bad ar ki powder. Nangta ngi don ka shorkach premium full set ha ka dor 1690. Hangne ruh phin ïoh saw jait, ar packet ki powder, ar bilor ki um. Nangta ka black magic set ha ka dor 1364 tyngka. Hangne phin ïoh shi packet, ar packet powder bad shi bilor ka um. Nangta ngi don ka super set ha ka dor 1380. Ngi don ka premium set ha ka dor 1167 tyngka. Nangta ngi don sa kane kawei pat ka set kaba thymmai kaba kyrpang na ka bynta ki kha dkhar. Ka dor ka dei tang 1320 tyngka shi set. Ïa kane lada phi thied tang jingbam ka shong dor 612 tyngka bad ka jingkhia ka dei shi pawa. Ïa baroh ki sen powder lane liquid lane ki jingbam phi lah ruh ban shu thied khutia. Next.